Pointing others to the eternal road. Ngiango yo try hakane ka por ka bamanta. So chi sen bangin yo ya ka banyo sngo ya ka tin ka chong try ngakwa ban kali hane ka por sha bangan ya. Kanot na phi fila ju sha shat kala haki paralok. Ra ki ti. Tang hindian. Kanot na phi fila ju shat ya ki paralok. Kidon barak ti mo. Ngakwa ban kan sepang ka pang ka badai paralok. Perkene dei ka pang ban ru dang rit ngidon kam paralok. Dei nam dei. Ya. Marwa ingim da sutana da ngidon kam ya nor ya no. Ba ngini kendo bangini yo bania keren bat ki don ki bentale bat ki paralok ni kamya batailot ya ke bangingi long syaki paralok ban wat ya ki kme ki paro tentang wat haki kme ki pa ngimnut ban le ya thu hanre ngi ya thu hano shwa banangkong haki paralok ki don ru ki babon paralok ba ki nga ngale chen senur bun paralok kumba ka kitab probab klanong ka bakat pra dekhot ka bar pusaw kong uta uba bon lok kalong ba unjot ya ladi nama tek tengi perkat ni bon ba perlok. Hari ke Bible kong ta ba bon perlok ulom no. Penjat ya ledi. Hari yang ni ko kaktin ke jong trai kong. Hari udon ulok ubane kam scam ban ya upara. Hari don kita ki perlok nganong ye ngis ko scam. Wat ban hede bat kebat ya kita si para jong iru. Ngi kam sngo yo. Kam sngo scam ya kita. Bat kita ki perlok ngi don kam. Namar balai kaktin ke jong trai ko ong susuru. Naga kita probab nong ka bakat nyo dekot ka bakat nyo ulok uit hakapor baro bat yo para lakha khnang hamar ka jinjar nganong vingi don kam si para ka de hakapor ba jinjar hare ulok udon lang bat ngi ne kita ki parlok ki don bat ngi hakapor baro hare teng hakane ka bakenja do nginum la ban ye kendo kum kita ki parlok ngimnum la ban ye kendo kum tai parlok teng ngi sngo badon kita ki parlok ki bangi ya it ba hari ini haban pet nama don kita ki perlok ki badon la ka jong hi ka jing temu jo ka jing mentoy jong la de ne khtin pareng gong ambition bi don la ka jong hi ka jing temu bar ka khtin ka jong trai ka ong rut na ka Philippine nong ka ba ar de khot ka ba lai wale eru da ka jing pen e lani da ka jing sarong hanre da ka jing sngorit da nyopi ya ki perlok ki ba kambha banya la de haktin khasi ka ong da ka jing pen e hari tin parang ada fipule yang ane kong ambition ne kabandon la ka jong hi ka jing temu badu paralok ngidon la ka jong hi ka jing temu haba ngidon kita ki paralok nganong ye pi ha ka jing em ka jong ngi kwa hi bai tai paralok bangin ngindon ie bangin yo te ngi lang paralok ie ta bangin yo nama ba ki pe ja po ka bible la dang ai nuksa ye pi badong menu ba kita ki si paralok ba ki ie ba bon sen ye kan ma bai tangi kini ki arngon utau de Jonathan Badu David. Ngan lei ban ye thoro ye pi ye ka jing tmu jong Jonathan. Habau ye dei perlok. Nama ka Bible ka batai la da pi ye pet ban nga na ka wai Samuel na nong ka bakat pra ka batai. Sapang ka jinglong ka jong Jonathan badu David. Kilong kumno. Ngini pet ye kata ka jing ye perlok jong ki. Bat ngini pet pat ru na ka nong ka ba arpulai pat ye ka jing tmu ka jong Jonathan. Ka ong kumne na ka wai Samuel kalanong ka bakat pra ka dekot ka ba nengkong ka ong kumne tion da ula waino ban kren hau Saul Jonathan bat u David kile ya it tap man sim bat u Jonathan ula it ya u kum la ka jong ka man sim habang ka puli ya kini nga sngo ba ka jingit hang ni ka David ba ka jingit ka kambon na u Jonathan ban ya u David namar bale u Jonathan ula kam it ka Bible ka ong ya u David kum la ka jong ka man sim u it ka tau Jonathan ya u David hadu David haki samu ong uta ulok
ubanga julai lang siya ka temple. Uyeng persya yang habang pulipat ia katayam haga sam. Ngal pelengo yang menu badai tau parlok bau David ukuran hang ni. Hari bang pekpat haga wei Samuel higel nong gaba arpulai kabatai yang ia ke jingtmu ke jong Jonathan. Gadi ka tin ke jong try ka ongkum ni. Haga nong gaba arpulai ke dekat gaba kat nyo. Bat ula ong ha u wat syap tieng na baka kti u sol ukpa jonga kanam yok kem yame. Temen yok sensyar halor ki Israel bat ngaru ngalong uba kam hajan yame. Ada fi pek ya kaktin parang ka ong next to you. Kong dam? Fi hang neu David bat u Jonathan pinda pek hang ne pat di ka jing temu. Kaktin ka jong trongai ka ong ba u Jonathan u ong you David. Ong ba u Saul unum leo ban kta yame. Bat haba me men long siem ngangan long hajan jome ne hasenda jome ne unong sensyar uba arbat me. Kay ka jing temu hang ne. Fitip hang ne am ka jing do nong ngan debe yo Saul la ne yo David. La da u Saul u penyap yo David. Hadin jong u Saul ban long siem ano? Jonathan. La da u David ulong siem u Jonathan ulong ayu. Sagen in kaman ne uba ar unong yalam. Kapamot ka jing yo nong jong u. Kadebe ka jong u. Lau de u Saul la ne de u David mau te undan be hagai. Haka nong. Habang puli ke nong ka kat prang sngo ba kata ka jinga it ka jade kata. Hari habang poi par nong bar pulai lap ye ka jing temu jong Jonathan. U Jonathan u don ka jinga lok bat u David naga banta ka nong la jong hi. Nama ladau de wabha jing sha dei bo un yap kum do. Bat namar bale udan la ka jong hi ka jing temu. Namar utep ba shumot lada u Saul dei shu usiem. U wan u David haki tiki por ki jilong kum ne. Lada unono wan usiem da wei pat usiem em u penyap lot ya kita ki bahayeng basem jong tau usiem badengkong. Ba unum da mono ban yeng ban yele persya ya ka ket ke jong u ne ya kata ka shuki ke jong u. But u Jonathan u tep ya kata lada u David u wan. U David un penyap lot na ka longyeng ke jong u Saul. Finda kan mau de namar kata wat u kon jong Jonathan u deko namar ha ka jing pet namar u David u poi ha ka ket. Ada fitip syapang u maybe boshet. Ba kumno ba u deko namar bale pet ban penrek ki perkat bu David un penyap lot dia baro kata ka de hagi ki por balong u Jonathan uangan penbiang lang uangan penbiang lambang ay day parlok badu David ro pada bau ya day parlok badu David udah don udah keren sai lupa hi ke jing temu bawang ngan long we uba ar ha ke jing sensyar lembat me u David kamong wala da ngan long siem meru mesan syar lembat ga hare u Jonathan upen ong ya kata ka kentien ke jing temu ke jong u ha u David Teng kidon ki parlok nganong ya pi, ki pat tok ya pi. Denam day, soong moi mei, bangalik lang bat pi. Bada ngam ong tang bangi ya kendo teng ngiru ngilong kum tu. Denam day, ngi penon kam ya no re ya no, naga bentakan nong jong la jong hi. Tang bangin yo nong, kan mau bah lano ka mesim Jonathan kawan hangiem nginum lak marsum tu. Ngi kwa ban ya penbiang lang. U Jonathan u penbiang bad u Saul, persya u Saul, bad persya no. Yo David namaron ong bangangan light nakabayap. Berkani-kani ke pertai ke bangi niasa. Bakita ki parlok ki don lala ke jong ke jing tumu. Ngini pe hakani ke pon naga tin ke jong turai nganong yepi. Naga ar Samuel nong ke bakat lai pe uni u bekerteng u Jonadab. Ulong u beri u bekumno ni bat udai u parlok nganong yepi. Jong u kon jong u David. Henry u Amon u Ladon u Lok u bekerteng u Jonadab. U kon u Shimea u Henman u David. But u Jonadab u lalong u breu u besian e. Uni u Jonadab u day u parlok badu Amon. Kaya ka ba jiah ni lanong ka bakal live in the page. Bahang ne u Amon u sngosi u raiko. Ha ke jing itenat ya ka Tamar. Kabay day Shipara. Badu. Bad ka Tamar ka day ka para jong u Absalom. Day na u ju u pa u David kami Henry yapher. But ni waman ulai tenat e. But kata ka jing tenat ka penlong yu ban crow but ban raiko ala pi puli ka dekot ka basau. Kidan nganong ye pi. Ngantip yu don bapet yu don hang ni fi tenat yanur yanuk but kata ka jing tenat ka penduk ka tia ka dem ye pi. But hang ni don pat uparlok ba kamsian. Tentang si don bet apa deng ki parlok ba kamsian. But ngaong ye pi ki kena samla ki jumelen bet ban lewat. Ya ka jing start om na ki kimi ki pa om na ki pastor om no kiliwat na ki paralok hi kumukun jong Solomon ru tada pipet nganong ye pi
Uli wat yang tak kajing start na kita ki parlok hi. Kita ki riu rong ba ki betre lam bersolomon ki ong menle ya kata le. Uli wat tak kajing start na kita ki paradang samlahi. Namar bat ki parlok. Ngiju nuot ban keren ban keli ya kata kajing keli. Bat uni wa mon nam klem ya to ya no ya nuru ya kata kajing itnat. Hada u ya to ya ne we u bekerteng u jonadap u ya to ya. Wang itnat palat ya kata mar. Itnat palat. Hang ni la ban ong ifi. Uni tu eat palat hang de katamar kam don jing eat. But hang ni POE ba kini jik syakim de bani de but uni aman am usulang su pisa. Hapo lade. Pun si teteng kadon ke jing itnat. Pitang si POE pilak kemen wah. Hang fi. But hang ni u aman u itnat. Ya ka bam de ba un itnat. De kata hak jaj beriu jeng i kasih dong i ji ong kum ne. Haba ki judon bapa kali samla ki kli shwa ka jaj iu mapi. Yok poi syukur. Hang ni kini ledi si para. Aman itnat pelat. Long show kata kecik tenat. Hadu bau dah rai kha. Padahal kata ka podon so parlok ro ubekerteng u jonadap. Yo so ni parlok ubanang ban ai boy. Ong metia bait hayeng. Bat ong ngakwa bakatamar kan wan set jing bam nam ta jonga. Teng idon kum tegi parlok ngadong yepi. Ki bahikai yang i om ya ka babha. Han ya ka basnio. Dai kata ngi hab benang banjit ya ka babha. Amen. Ngi hab benang banio banjit ya kai. Ya ka babha. Lada ngi apet ha ka wei koren nong ka bakatsan dekot ka balai pulai. Tu wat sya ban syukur no yepi. Ka jinge selok basnio ki pan puut plakken ya ka akor babha. Ka jinge selok ayu basnio. U aman udon kejingnya selok ne u paralok uba snio uba kerteng u jonadap. Bat kata ka penlong anong yepi ya kejing perkat ke jong u. Bat ka penlong ya kata ka akor babha jong u bahkan kelas snio. Namar balai budon u paralok u bamba. Ngadong yepi ngila bandan paralok babun yok kata ka ilam ingi sekejing jot. Tentang yang don tengi we arngot ki paralok bat kita ki ai da ka we pat ki but. Daki way pat ki boy bat hang neng iba baudan uni jonadap u aya kata ka boy bo ulong u basian bat kane ka boy kaya lam yau amon banle ya kapop bat kata kapop ka panlong yau amon ba unyap ong ifi bat la u amon ban kenok nganong ifi namar u jonadap hare namar ba u kamnang ban jet parlok bakum no. Teng ngiru nganong ipi bon ki kme ki pa ki juong. Kun janga pi pastor tip segi palat len namar je ki parlok te. Ni ki parlok ki persniu. Bon ki kme ki pa ki ong da. Hari mano ba tip yo kun jong pi persniu ti ki parlok ro. Dan arbanta. Manam ong batang ki kun jonga ki jot namar parlok hari yo i kun jong pi penjot ki parlok. Wat no bisyare ki we. Hari teng nganong ipi kini kadai ke jing penlong meri ki kme ki pa ba ki kun jong ki bon palat parlok. Bon palat, tak li ki parlok ki tok yang ngilik kai badita ki di poi kai sawai. Ki pa tok ya no. Bat kane ka di ke ka ba jujia bat damar bre don be ki ba ai ya ka boy kum u jonadap. Ha ka jingem jonga bat jong piru larang ngim nang ban jit nganong yepi ka pan snio ya ka akor ba ba. Dai na magata ngi dapet u parlok khap snio kum tu ngarongan khap lang. U sam skor kum tu ngarongan sam lang. U pong kum tu ngarongan le lang. Babon sien pinyo i kilong kum ta bat kam ta mai ki khulong pindai im nadu dangret kinum kwa ban pong to ka jan ada don bawe ba pong ki kwa jan jong itu duty jong tu nadu dangret da fina pai tak sistem sitang arsnem pilayo i ya kata ka jing long namar balai kum ki briung don kam perlok ada teng i kendo bat ki perlok ki bamdei padam kilong kelaman ka jing snio ha ka jing em jong i kum bau jonadap ula kelalong u besnio hara ka dau balai jonadap u yo ban ai kata namar wo aman ujiet dei nama kata ngakwa ban ai men simepi to nang banjiet ya ki parlok lada pijiet ki parlok ki bedi nanong pi lada fi ong ngam di fin kelanong di lada pijiet ki parlok berublai piru fin kelalong rublai lada ngim nang banjiet nganong yefi kapan bakla hari nganong fi ngam tip hagani ka perthai pat ngini kendo na em kum kita ki perlok kum balong u Elijah bad u Elisha u Elijah wong Elisha ino enga ngan lech sata hari u Elisha wong nganame ino yeme duna bangini kendo kum kita ki perlok hakini ki por ki bamenta namar la bangini kendo perlok kum Jonathan u wong ngilong Simon Sim hari umdai Simon Sim
uyat nak banta ka jing temu. Teng ling idon ki perlok por dangrit ya bam lang. Hadin balahe utau perlok ulalong he. Daya kenduk ulek bamitu. Bon sen pini kenduk ngum kita. Namar balai ki briu ki long perlok tang nam ta jing mentoi la jong ro ki babon. Haga perthai ke judon gani ke jing ya lek kemen sapang kata mo ke sengi jong ki perlok. Haman ke benai Agus. Haga si blai ke manengkong. Ke sedang kata ke manong ke jing lek kemen bai desi perlok. Hari kita bangilek kemen menong friendship day. Teng nganong ya pi kim day ki friendship day ki penkelai yang i banlong ki foolish ne ki babiet. Haga jing jiet perlok. Ngawang fi teng namar balai banlong perlok sisha nganong fi bani kenduk kalong ke bae. Hari ngi don pat uwe perlok. Bad utau perlok. Nganong fi ke Bible ke batai siapang utau perlok je. Uba uong yang i ngi dapet nak sis ki nong room ke lenong ke besan. Kedekot ke ban riu ke ong. Namaru Chris men bagi dang long ki betlot bor. Hamar ke babiang ke ya ula yap yapli ya ki bom riu belai. Namar om judon uban yap yapli ya ubahok. Hari lesi don uban not. Wat ban yap yapli ya ubah bahas bun. Hari ubelai ula penishan na ila ke jong ke jing syangi. Ha ke ba habangi dang long ki bapop ukris ula yap yapli yangi. Hang ne ke batai nganong fingi don utau paralok nganong ifi. Uneu paralok ui jangi hadu kata-kata kalam dala pet ya ke jing duna. Kalam da pet ya yu? Ya ke jing duna. Umpet na ay bangi ingiwan ngilong ki bakumno hanre uklo yang iya kaban bet ki paralok ki bakinja do la bangi dia kendo ki babha hanre ganong fitan ngidon paralok hare marsin shongkha kita ki paralok ki jalut na ki jingim jongi ngim don paralok shu ngim don shu mano kabamot lada ki kendo no ya bait ki klat no ya paralok ki long kumta hare aingo yang i ya utrai ken utrai uit ya ki Israel hanre ukot yang apa dia pi ban long paralok pat amen. Dapat lagi pulih Deuteronomi. Habu balam ulamut bantim. Wong ngam syak bantim namar ngalai wong iki Israel. Hari yang apa dia pilih? Wong ngam wong setang bangait. Ngakot dia pilih perlok. Ada lagi pek dia kata naga gospel jong Yohanes kelenung ke bakatsan. Kedekot ke bakatsau bat katsan ko ong. Mapi pilong kilok jonga. Lada pilih kat kibanga hukum mangayapi. Ngam kot syu ki syakri yapi. Na bau syakri tip ya ka ba unle ukan rajong o. Haringala kot kilok ya pi. Namar ki baro ki bangala yo sngow no ukpa jonga. Ngala pentip api. Dekot ka bakan riwang. Pi pim syam lajit ya nga. Haringala lajit ya pi. Bat ngala tung ya pi. Ba pinyo ya lek bat seiso bat uso jong pi. Unyo yai ne. Bat ka ru. Ba pi pa no tau ukpa ha ka kerteng jonga. Unaya pi. Habang ngapuli hang ni. Ngasung pelah adu kata-kata benamar belai. Utrai wong rekod bakarsan. Nganam kot cuy pi ki syakri. Hari ngan kot ya pi. Dangan ni ke kerteng ke batemai. Bangan ong ya pi. Ba pi day kita kilok jonga. Wong am kot cuy ya pi. Ki syakri. Ngan kot ya pi. A friend. Bar fitep. Habai kenduk paralok nganong fi ken mau ba. Ki hangi ki kasih ngi jupanan kami ni kentetek parasyan rang. Amen. Tala satu diri paralok. Denam. Dia kendo perlang yang meh. Ne kente pa. Kata ka de ka pani ka jinge chan. Ka pamut kamdon kano ka protokol ba ong haktin nong weng. Ne kamdon kano ka kendon pa pangi kendo. Ngan kren kumta ngan yeng kumta. Bat paralok ngie kendo ban ngie kren bet. Ngip dat kam bandar riam kumta ban ngie kendo bat paralok ki biang bet kata. Ngim don ne yai ban pe ngi bam kat bamon. Bat paralok ngim dale formal pala bang kumta ta bam bet bawat dang api mo dang bam nga. Nama balik kata ka jinge i. But how about try wong am kot syakri syakri. Ngan kau dah fikir paralok namar hakatas teman berem. Ki lebi ki de ki basyakri. But shwa bakin wan how try. Ki hapan penbiang nado. Ke jingkut, ke riam ke bet, ke jingknya, nadong syadong ki de ban boren tilut. Hari hakatas teman temau jisu wong. Ngam kot syui fikir syakri. But pidon kamban biang lut. Hari ngak kot de fikir paralok. Wan hanga. Kumba fikir long. Mana tu ke jingwai ke long. Utip ya ke jing duna ke jongi. Utip ya kacing telot jongi. Pim laban buri na unamar dewe. Udah parlok jongi. Uba tip ha yangi. Ukam tip ha ma ban mangingi tip ya lade. Barka Bible ko on bakare. Day mangi bejit ya ban long parlok de ma jit yangi. Lada pikwa ban let ban long parlok bat kilong he long hai nganong fika ba ba. Hari day tang kilong he kila ban long parlok bat ngi. Kat utrai nganong fina kan mau nganong fika ngaju be ya gane gawe.
Kibriu apa kilong parlok kat kum ke kerdan bet. Hari ka perkat kat utrai. Usim kisiem. Ublay halor barong anong yepi. Ubala tau ye ke beneng bat ke kendo. Ke barok lalong hau bat dau. Bat la ne hau hi. Une utrai. Unwan. Bat nong. Nganam kot su epi kisyakuri. Ngan kot epi parlok. Napa ngarai nucor. Utrai bat yala de. Dia kata David wang ngalong wei ko utrai. Kemat jong me. Pamen jiet. Yang apa di ke yeng jong ha. Ngilong ayu kan. Namaru David belai uang memejit. Namaru David utip ya kapateng ka bauwan. Kapateng ka bamday. Na kata ka babha. Namaru uwan na kapateng. Nanong la banong ipi David uwan na kata kapateng jong ka nuti. Ka Rahab. Uwan na kapateng jong Moab. Ka Ruth. Utip daw day mano. Uwan na nakano ka yeng. Wang kumno. Try mekan mau ka yeng jong ha. Nga perkat manta mangilay. Ngidei ki ay gan. Da perkat ya ladhe nganong yepi utrai ban long perlok bat ngi kalong ka ba ba unwan man syong bat ngi. Habang yung ngi khot yo utrai wan utrai ka jingem jonga. Perkat kat utrai ka kerdan jong utrai bon wan. Ba unlong perlok bat ngi. Kalong ka ba nganong yepi. Ladang perkat ka ba kenjado. Bangangan ong trai mendai no perlok jonga bangangan jit utrai ban long perlok kalong ka ba hare dai na marbu utrai jit yang Balong parlok jong u. Amen. Namar larang ngam laban jid yu try namar ngatip ngadewe. Ngi baro ngi lahap no naga buram jong try ka Bible kong. Baro ngi lepop bat ngi lahap naga buram jong try. Kum kita gi parlok larang yong dei parlok try ngi bunsen ngi la thok yu try. Bunsen ngi la syukor yu try. Bunsen ngong try ngan kala ka bemut. Try ngan yai bat me. Tang sipang ngi poi biang sya ka juhi. Jong kata ka pop. Retrai wangan kot devi ki perlok. Kaso pela kata. Ki jinget ki baper kini yo. Berpikir ladai Kristan o kadai. Oh kadai. Ladai Kristan ya kelam tip jinget Kristan. Berso biang bay bat kita. Namar balai. Ngim sutu perlok bat ngi bat nong idai. Ada pitip ya ke Bible pan. Uji suangan kot devi bedai perlok jonga. Wang pi pindai perlok jonga. Betek te ki brew yang. Ki kentat no. Ya kata. Dia kata ke Bible kau ngak arkurin. Ubahok udan jinge day ayu badu bamhok. Ke keren syai ya kata. Hari ngi namar bangim sutu. Ngi sengau tenat ya kata. Bat ke penjot ya ke jingem jongi. Ngi ngim syampang ya ke eba ong ke ketin ke jong try. Ke Bible ke batai. Bau Jesu jit yang ngi ban long parlok. Ngi lingim long ruem. Ngi ladai ban jot. Hakane ke pop ke jongi. Ngi ladai ban sakma. Namar la pipule Old Testament leyam. Pinsul bitar bahaya ladai. Ngi dan nang no po Old Testament. Ngi barok de gentle. But hakan ke jinglong gentle, la pipet ye Old Testament, day ban su peniap baik ye gentle dah balele thma ki Israel ki ong peniap lord. Hangin day ye ruam. Hari apa ngi pet pat haba na Testament thmai. Ujisu. Ujit yaki gentle. Ujit kumiu Cornelius. Haba ngi pet na Testament thmai. Ujit kumu Timothy ukon siteng. Ha Testament barem yo Timothy le unum ken hero bode jiu. Kita kini ki. Habara ngipet apa kaktin ke jong belai ngisyam. Hari ni try ujit kom yang apa dia pi. Ban dai tang bau ujit yang ni, bau penem yang ni. Hari uang sendo ni. Pinya day ki parlok jonga. Pinya day you parlok jonga. Ada pipet ya lah dia. Pin sengo be lah dia. Ngam suyahap bangan day parlok jong try. Try ujit kom yang bangan long parlok jong ugen. Hari fitep Aingo bakane de kecing jet na utrai. Loong ifi, ada day mangi bajet. Lano rang ina majet kumi Judas. Fitip hakapor bo Jesu jet. Kaktin ke jong trai kong. Na ki khat arngut uwe uday ubadeno. Hakapor ba ki paibar ki jet ya ki nyongot ki teman basan. Umi uwe teman basan uba penpat Nicholas. Nganong ifi, lau jet utrai no jet ubriu galak benon ke jing duna. Hari tang kawe utrai u ailat yo boduna ru un kalabiang. Amen. Kum ki brio haba si set ladon baset ngilaban map yaki hari ngim laban syania syu. Hari utrai ulong bepelang anong yefi. Utip bangin seset hi. Kataru jit yang hi manong parlok. Amen. Utip mangingire ki ai hari ujit yang hi. Kaktin ke jong trai ka ong nang ke shitiu Jacob ada ngiapet. Kelnong ke baar. Kada khot ke ba arpulai. Te kum ta la pendep ya kata ke jing tho ke ba ong. U Abraham ulang ngai Yau blay, bat la nyo hok ya kata ha u, bat la kot u lok
ublay ya u. Yu Abraham lakot yu. Ulok ublay ya u. Uday si paralok. Belay namar ulang ngej. Bat om tang ba ulang ngej kaktin ke jong utrai ka ong. Ba ulang ngej ha ublay. Bat kata ka jingej. Kala pelong ya u. Menyo hok ladangi pet yu Abraham lay. Ubaduna. Haka jinglong beriu. Hada utip tang kawe. Ya ka ban ngej yo ublay. Dan kon nala dia. Uang try wat kerku yang namar. Kani ke jingkerku barok kan lej ha umrau jonga. Bala ka haka yeng jonga. Hadin kata kalok ong kanum long kumta. Kalok kala persyang dala de ban ai. Yo tau unong simpateng. Bat pa mani shongka bat ka Hagar bat langta ala ka yu Ishmael ublay wong day ni. Onda bula temen sis pa senem nganong ye fi Abraham. Sis pa senem sayok kun. Wat kalok kala ong ba ulok jonga ulas dot. Kasara kada keren kata. Yu Abraham. Ublay yu kurku yu da ukun uba kerteng yu Isak. Uba penkemen kejingmut. Penkemen na persusi na. Sis pa senem na bi. Sis pas na biyo ko nani. Ano yung fika ni kadega kerta em ba beriu kwa syo. Ubriu la hun ha ka ka ba udan. Hari ublay ang ngampat hun ya ka ba medan. Nga kwa banay syo ya me nganay kon. Wat ju hun ha ka ba pipidan. Yo utray pat hun ya fi kata. Utray dong dan ka plan banay fi ka ba kam kraw. Amen. Wanum ong bangala teman wanum ong bangadang kena wanum ong na mau utray udan ni ka ban le kam kraw no fi. Baru Abraham hadin bola yo kun nganong ye fiula pen he pen san ye tau kun hadin bola he alasan nungkong so blay wong ben yo Ishmael Abraham wong to ula be yo Ishmael namar shuaj bun be yo Ishmael ya ulot ula shim kum kun la jong udai kun jong han reng nganong ye pi ublay wong pelaj no ulot to ula pelaj hadin jong kata ong pat yo pelaj no Ishmael ula pelaj Hadin kata ong pelat nyok so yo Isak ayu banlong jingknia sendan. U pelat yo Lot uim, u pelat yo Ishmael uim. Hari menta yo Isak dei ban pelat bo unim, pelat yo bo unyap. But nganget undunu pa haga kerta ka basis pas nem yo kon, uni kon la de beit ya. But ong ai no yo ba. Bo long ke jingknia tang. Dei jingknia yo. Kabamot unda yap men tang ya kamet. Wow. Ukpa bun tang ya la jong ukun. Kadi kabaya tam. Kadi kabaya tam lamar laong jingknia ayo. Jingknia tang. Dai kata ura ya keding. Mdai tang bun peniap uhaban tang. But fite u Abraham na ka ba uwan na ba Mesopotamia kata kam dai ka ka baju jiaran kat. Namar hapo hang tal fitip ka history ki ju ai jingknia kulung. Fida pulih po ka Bible kada batay menom penya yaki kon na kading. Menom ay jingknya yaki kon na makata ka julong hakitu ki por ka culture. Kamday ka batmay harinam daw Abraham ka day ka ba eta monong kumno tao blay ngala new blay ru pan kum juhi. Na Maria kata ka ri ka ba hang ta ka dong ka culture ban ay jingknya yaki kon contain ng kong. Ong ne pat upan sa ni kon ng kong jonga ni kon pamarway jonga. Hari Abraham uklam pansange bat ulit bat ka Bible kong namar ba ulit. Ka Bible ka ong ya kata ha ka sti Jacob. Ti kumta la pendep ya kata ka jing tho ka bong u Abraham ulang ngai. Ula pendep ya kay ya kata ka jing tho. Pendep menno men ba u Abraham ula yalam yu Isak syaka ban let ban ai jing knia tang ya u. U pendep ya ka ka ba u play la kot na po Mesopotamia. U penkut ba u Abraham halo Moria. Hey banai ka jingkria namar balay ka long take rung anong yapi. Utray utip na bangingis dang hari upen kot yang abad yapi. Halor jong kading pana. Bawa ngangan yap na kabanta jong pi. Na hakaktin ki jong halom kalbari. Upen kot ya kata. Halor jong kata. Namar balay ya kaban penem yang abad yapi. Na kabalas dang na kakper Eden. Upen kot halor jong ulom. Man ay aladino kung kajingknya. U Abraham mulas dang na kata ka ri ka bianglot na dong siya dong ka Mesopotamia ki jiong ro ka oldest civilization niya kata. U blay u kot ya u ban ya che kita ki ri cloud che kita ki ri ki ba hapo u ya ilot lamba kata ke baro u blay u la teslo di u na dong siya dong bat u kerkuru tentang ki brio ki ni ngi kwa jing kerku Abraham ha ka jing kerku Abraham ka don ro ka jing tenju Abraham. Amen. Pia pediang lang. Pia mla manang pediang tangan mo.
Dai kata orang hasti Jacob ke sedang niu jing kemen apa pihap hagi babun jahat ki jing tenjo. Ban long perlok hap tenjo. Baru try ganong epi hak testament berim udah tenjo yo Abraham badu wang uni udah perlok jonga. Yo Moses udah tenjo. Paka Bible ka ang Moses uya keren badu blay kumba ya keren para breo. Na uya keren bad perlok. Ublay uya keren badu Moses kumta. Bakanong fi. Udah ublay bajit la perkat Moses lay. Lada uno pastor bade bala penyak beri ulong pastor hem ngila penihar lupa yo. Moses udah uai unong penyak beri. Ublay ujit. Ngau fi la perkat ngi degi ai ke. Ngam te pi bapet badan hang ne yo fi degi nong di man sua. Pila ju talk pila ju kor haka pisah pilan. Pila kini kentet jong ki wei. Ngam tip ne ai pi 1. Ada tangan ne ko wei nganong fi try wang ba pi dei perlok jonga ngam jukan mau ye kita barok. Pindai bet perlok jonga bat ani tu ya pi lang ba ka kerteng jonga de kata wang ke pi pa no pa ha ka kerteng jonga de nama kata haba pi puli ki siti ki balang nyoteli wang an ai ya pi ya ka kerteng ga batmai bala tho hau tau mau bale namar bale ani tu ya pi da ka kerteng ga jong try bat ka kerteng jong try dong an fi ha nyoteli siti pani tu try de wang u amen ai kan long kum ta wang ade mangau ta amen ro day tam balang poliship. Namar tatang dalet jam. Amen. Oh tu di poliship. Hari amen mudrut Jisu. Amen. Namar pindah pulih ya kesti sigi balang. Jisu penito ila de kumu ai. Kumu? Amen. Tadai namar kata ngihaban sutu. Habang ngiyat lenti baru try. Habang ngiyat lenti baru try ngano. Fidei kata ketin jo try. Ka ong ru kum jo na ka juhi ka sitiu Jacob. Hagal nong ka basaw ka dekot ka basaw ka ong kum ne. Pi ki baklim hatu pimtip bakata ka jingelok bat ka perthai kalong ka jing shun yo blay lara ngi dei parlok bat ka perthai ngi shun badu blay hada lara ngi dei parlok badu blay nganong ifi ngi shu ya lang ba ka ne ka perthai amen kat ma pi wan ban ya lang ba bat soi tan em wong tui long parlok bat nga hang ne dong te parlok bat ka perthai te fistu em uni us im jong ka sun us im jong ne ka perthai u khat di fi long parlok bat nga fi ka perthai dan la ka jong ba long parlok bat perthai Harga day parlok badu belai pat. Ngano fi keke jong ka perthai kami ok bersnok bat pi. Amen. Namar fi tip ba pimla bani day parlok bat ka perthai badu try. Pi haban i na. Ba day nama ka tau try usu tho ba u Ismail baru Isak mla bani day parlok. U pencengai ki. Ngaban ma pirung ide gaman su tho ya kata. Ngimla bani day parlok bat ka perthai ro ha ka juk por bat parlok bat utrai ro. Ba kidon ki brio. Ano fi kisim kabu yang ni kajing long hok hagas ti Timothy ka keren. Naga banta la ka jong hi kanong. Ngim dei man long kum ta. Ngi haban su tho bo try u khot yang ni sa ni kajing long. Bangait nganong ipi. Sa ka jing tip yo try. Sa ka balong parlok u em. Ngi dang kam man su tho nama. Chi sen ngi dei parlok bat u em. La itu yang ni. Da ka kerteng jongo. Om itu jo yang ni da ka kerteng jongi da. Dia kata lah kot yang Kristan ki brio jonggal lenti ko ong kam apostle. Lai tip yang ngi day ki jong Chris. But dia kata try wong pertobot. Kaktin ke jolang fi i jangan fin sumar ki hukum jong awang. Paul wong to pertobot yang aku menganga pertobot yu Chris station ong koren. Namar balai. Ngi haban su tho ba om itu su ingi da kerteng jong ya badai perlok. Kan ma apa bo perlok bo bah jong fi em uyo i ya pi ha ka jingduk borobor unya rap ya pi mon peniang ya pi ha ka kerdan ka jong u ada pi ong la sa khot ka jing khawai borok ti perlok beduk ru pinang unong ni ngam tan janong lele ngan sa ai manga namar belai pi kwa on dalet unlong ka jo ka kerdan kan no tam e utrai amen dei kata utrai sha bangin don ha beneng ukwa ban pen kiu yang i hang ni ha po perthai amen ban penlong hok yang i man khot yang i madai ki perlok ki jong utrai amen bau try nong kini ki perlok jonga but unlet penitu ho kpa kan ma hang ni ha perthai de kamram jonga ba jong phi man penitu yo try hanoi hab beneng nganong ye fiu de try un penitu yang i la fi pule ya kita ki nyutli ki sithi ki balang pinlap hang ta ka wen ki balang wong ngan penitu ye phi hakmat jong kpa bat ki angel ki jong u amen namar belai nong kini ki perlok ki jonga phim kwa kam ta harangi habas tu tangga wei palang ne dai mangi pat bajet dai ma bajet nan pule biang sai dewi dekot naga gospel jong Yohanes upen kan ma meneng ada pule dekot bakat saw ma pi pilong kilok jonga lada pile ya kata ke banga hukum manga ya pi wang pile kilok jonga hale leru ya ke banga ngong
Wan lek persya ya ke banga nga ong ya pi. Yo don ha paneng jongi. Ikam la de bede Kristan ngong fi ke jing mut Kristan ka mamot ka jing de perlok baru try. Balada ngingim de perlok baru try. Kanong fi mangin khot la de Kristan ka mamot. I penjak burom ya ka kerteng ke jong Kris. Namar bang gimi to yo Kris kanong pi. Namar bang gimi to yo Kris. Ne de makata kanong fi. Ya babun sen habang iyok kanong ketiar. Pinyo bet kani gawe kata ka manual book ngin yo bet ya kata. Bakumno bagin operate ya kani ketiar. Denem deh? Kan mau kani ka manual book jong apa jong pi. Amen. Hari ni ko ale start hi ni jing em ta batai start hi. Ngim ju kan ban puli kan ni. Ngini ale start hi. Bar fitur ki breu ki batep ya ka manual book. Ngakwa banong fi. Ki tep ya no ban doairo. Amen. Kim shu doairo try. Me yo iya mi lok chonga. Try wang ngamat la re. Pijit hi. I pastor don gue ke jingkran moi la kran. Pijit hi. War kan no you try. Wano mo ang ta number pitip ya kani kay. Ka manual book ka khang. Kabang ngitip ya ka Bible. Ngalong ngay pitip no ban doai. Amen. Wang wat ka step ko mga pastor pitip ban mi step mlong ra. Tali sakmat try le. Tidak. Hadu kata ka dikat ka igay ka baki ka tin ka jong try ka hikay. Kau mangandai ban yu i ka jingling kut. Wow, kata batay. Hari ay ngo pangatip i ka testament mayro. Baka jingay ka jong ugatap biang. Amen. Tala ngisuto ya kani ka tin nganong ipi. Ngisuto ya ka jingay day parlok jongi. Amen. Kwa banong ipi. Kat utray ki try. Usim ki sim. Ukhat ingi ban long parlok. Om dang ukhat parlok. Udah kerku yang i ha ka kam. Udah kerku yang i ha ka jinglong men sim. Kerku yang i kan jadok. Ngi lek akmat jong try bet. Kum ki nong krong man kapor. Bawang. Balay fi wan kum ne. Lamar ba pi klam kongo ya ka tin jong a. Amen. Pi klam kongo ya ka tin jong a. Kan ma bo try ukhat yang i parlok em ulapan biang lu na sedang de kata. Syabun khat yang i parlok wong yang i. Ngangan shime ka jaka jong pi ka Bible kata sinong room na puli ulayap ya pli. Nakabanta jong a ba jong pi. Kamu mentang ngamla mali akmat jong try. Manong try ngamla ai. Try wang ada lelut nam ta jong pi. Kadai fi stang baniang. Stang ladang ngilong kumustu ukla mane bang labatai. Ngi don perlok sa bat kada. Kada thau ye ka perthai. Fi sutu e kata adu try pe ngi da ka jing snai. Teng ngim sutu ngi dei perlok bat kane ka perthai ka badai kada. Ka perthai ka perkhat ngin em syurta. Ngin le kumta. Dia kata kadon ka vision 2050. Tang ni corona rom pala penja la perkhat 2050. Tep dei namar kata ngi haban su thu. Baka jing along lok bat kane ka perthai ka lam ngi ka jing jot. Hanrei ka jing along lok jongi bat utrai. Nganong ye fi kan yalam yangi. Saki bom cukat bangin em bat utrai. Amen. Bor ni udi tau perlok umlong kumu Jonathan uba kwan mantai kan ma utrai kwai e na fi. Amen. Kwai e na fi. Dan ay wan kwa tatang kiyong ki pastor ki lejes ki kwa pisa kwa ay ro dai nantana ne potanel laju esno badawa pisa na fi fitip kata ka de ke baka perthai ka perkhata namo try wangam kwa ay na fi kwa ay na nga na fi ukwa tang ka we mangilong ki bayay ne bat kum ta ki perloken bo ula ban penithu yangi hakmat jong pa amen. Ngingai skam magani khti na kani singi kalong sha ka jing kerku ha ka jim ka jonfi makan ma ka ni ka wei bari tang Jesus Christ ubalong taw lok bisi sha ha ka jim ka jonfi babun kini no babun kin lenden no ka jim ka jonfi hanre ni try unjang ni kan lamar fi hamala kalenti ba fi yat hamala ki jing e ba fi kendo hamala ki khilmat baki wan ki jing jar ka jim ka jonfi uni try unyang ni kan lamar fi makan ma ka ni ka wei wanum long porlok baru Jesus tang na menta manyo nong yala di wanum long ko balong Jonathan habu yang porlok baru David ukwa tang ka jing nong na menta la di re ba ngi lang porlok baru Jesus Christ kan ma ka ni ka wei ek ek ba u la le na menta ka jim ka jongi wei pi wei but I bangin long ko balong Abraham ulang nget how play but takadaw ko Bible kong la nyaw yu ulok jong play habang ngi nget how ni Chris ubla yap nam ta ka jim ka jongi kan ma uni wangi mangi ki lok ki jong ni ne lang ani ka singi mangin duai nam ta ka jim ka jong fi wei pi wei
Pajing bahabeneng lam khoi kerteng ke joming wan khmak ke joming port in Jesus Christ nom penim jingi. Try ngi aingu isha ko try Jesus nam tani khtien ke jomi ko try Jesus. Khtien ko try ke bai men sim ko try ke GM ke jongi ko try Jesus. Wala ngi ya ling ba shibun ko try Jesus kan ke protect ko try. Wala shibun ko try Jesus try ki kan tan no ke GM ke jongi ko try. Ngi aingu ko try ba mem kan tan yangi ko try. Ngi aingu isha ko try Jesus ba melom me ko try ulok ba shisha ko try. U ba ya ling khat lam ban ngi ko try. U taw lok ba mju ino u taw lok ba mju lenden no ko try. Haman ki clip mat ko try ngi kendo ko try ki jile ha ke GM ke jongi ko try. Me ya ring kan lam ban ngi ko try Jesus. Mangi aingu isha ko try nam tani khtien ke jomi ko try. Ka khtien ke ba ai men sim ko try. Ha ke GM ke jongi. Try ka ni ke ski ko try adan ko try ki khon ki jomi ko try. Ki so ba ki long mar way ko try. Ni aingu nam tani ke khtien ko try ha ke GM ke jongi ko try. Ba try ba kin khot kar pa ye ke khteng ke jomi ko try Jesus. Ha ba ki khot kar pa ye ke khteng ke jomi ko try. Kin yo im ko try. Ba me ko try me yo ban one ko try. Ha po ke GM ke jongi ko try. Ba men yo ban ye sa ko try po ke GM ke jongi ko try. Ling ba men sim ko jomi ko try. Ba ngang ko try Jesus. Ha ba ngi ki khon ki jomi ko try. Ha ba ngi ta ki lok ki jomi ko try Jesus. Try abingin pen ko ngo ko try. Ha kan ka khtien ke jomi ko try. Ma ka khtien ke jomi ko try Jesus ka pen kan ma ngi ko try. Ba om dan ka jing e ko try ka ba kum kan ni ko try. Ba we 19 no la ka jong ka jing im ko try. Nam ta lok. Ni ai ngo sha ko try Jesus ba me ko try mala le ko try nam ta ka jim ko jongi. Hal men ar just nem men shwa ko try lok ka ding phna ko try Jesus. Mala yap ya pli ko try Jesus. Nam ta ka jim ko jongi we pi we ko try. Ba ngi ai ngo ko try kan ka sngi ko try. Ba ngi yo sngo ni khtien ko jomi. Ba me khat ngi ko try. Ki lok ki jomi ko try. Par kom juro ko try kan ka sngi ro ko try Jesus. Yo dan pring jongi ko try Jesus. Try ki ba pet yang ni program ko try. Ki dan pring ka jing phang ka jing stom ko try. Ha ka jing bam khot bam khia ko try ta ka met ka jongi. Try ka khtien ko jomi ko try ka ai ka jing khular ko try. Ba di ma me ko try bala balu ko try ta ka jing phang ka jing khro ko jongi ko try Jesus. Try mala sha sempat mala sha pen mong ko try ta ka met ka jomi ko try. Ba men ai ko try ka ta ka jing pen khia ko try. Ha ka ni ka met ka jongi ko try Jesus. Ba ka ma khtien ka jomi ko try ka ong baling ba ka jing snam ka jomi ko try. Na kam kan thi ka jing pen khia ko toi ko try. Ha ka ni ka sngi ko try. Ha ka met jeni khon ki jomi ko try Jesus. Ba ngi ai ngo ko try ba ngi nget ni pedang na ka jing nget ko try. Ya ka jing pen khia ka jomi. Ni pan ngi dem ngi dem ba tin Jesus Christ no plim jingi. Amen. Nginget sha ba kan khtien kan long sha ka jing ku ha ka jim ka jong fi kan long sha ka khtien ka ra ha ba ta khndo ko ba pha ka ba sei ki so ha ki lai phon ru pho ba chis pa sha ba de don pring jong fi ka ni ka sniru yo fi dang kwa shu ka jing sulong ne de fin kwa ya ka jing duai pila ban phone ki number with fi ha ti screen ki jong fi ne ne fla ban kan do ingi ka ni office jong ka potnet ka ba dan ha po na thmai nong khriam te tat odong yer sham yang pat ko ka sni u ble ka jing so u ble ka jing command u lor ka lamber fi baro amen.